Ngiai kublai bat ngi priang sobhai pi wei baro. Haga kerteng ke badan bor ke kerteng ke jong utrai bat unang penem jongi Jesus Christ. Haga ni ke por ke mamenta ublai ku aban kerkhu pi dalaga ktien ke baem ke jong u. Ban ngi don ni ke por ban benta ya pi na ke ktien ke jong ublai. Kabla bu kerteng syapang artuli ke jimpen bena ki jong Nehemia. Ho syapang artuli ke jimpen bena ki jong Nehemia. Nehemia udai unong ra khuri jong usim balong ru khon jong hakalia. Bat kat bau ni Nehemia udang don na kani ka yeng sim Shushan ulai yosno ye ka khubor ka ba ye ka kenro Jerusalem la pentua bat ba ye ka khrdop jongka la thang vagating bat ka Nehemia bo yosno ye ka khubor ulas ngosi bat ulas ngo ulas chongkhop bat ulayam bat ulapen benai ye ka jing sha jing it ula dwai sha jing it bat nganum filaban pulihi haga kitab Nehemia maya kalnang meningkong bat ka baar hang tu bau Nehemia ru anda gumta habo ulet ban ra khuri yosim usim yoi ka dor ka jong Nehemia bau ulas ngosi bat usim ulong kani kamdei hanrai tang kata ka bas ngosi ka donut badu Nehemia ulai thu yusim syapang ke ke bajia Jerusalem bala pentuai ke kerok ke jongka bala thangi ke khrdop jongka dagading bad onda gamta Nehemia upan jingbet nusim ban let Jerusalem bad onda Nehemia ulapoya Jerusalem fendok puli kitab Nehemia kelenong ke baar ke khot ke bakhatnyo Nehemia uong kum ni onda kumta ngalaong haki POE ke jing sitom haka bangilong kumno ba ke Jerusalem ka sakhlaw bat balathang ke khrdop jongka dagading yang ini taino ke kenro Jerusalem banginum long ke jing le ranchu Nehemia ong yang ini taino yang ke kenro Jerusalem banginum long shu aga jing le ran bat shwa ba Nehemia unte ke kenro kaya ka baca kidan artli kini ke jingpen bena kibau Nehemia open bena ngaku aban ora syapi sywa ka baningkong ke jingpen bena ke jong Nehemia hakat khot ka bakhat pra ban ngalaya thu haki syapang kti ublei jonga ka balong bha halor jonga kani di ke jingpen bena ke jong Nehemia ka baningkong ka buong kti ke jong blei ka balong bha halor jonga Kakti ke jong blay ke bakren ye ke jing don ringkat ke jong blay kakti ke jong blay ke bakren ye ke bor ke jong blay kakti ke jong blay ke bakren ye ke jing besre ke jong blay banyin ye pe ke bajia haba kakti ke jong blay ke don haki syakri ke jong u sya banyin ye poi biang shuni Nehemia ngas ko ban ra syapi syapang katnu katu kaningut Kisakri ki jong turai, but ke jingmi haba kakti ke jong turai, kalong halor jongki. Pick now you Ezekiel, men ba kakti ke jong turai kalong hau Ezekiel, hagalenong ka balai penyo jong ka kitab jong Ezekiel, kakti ke jong turai kalong hanga, but ula rano yang ahau mensiamu turai, but ula pensyong yang ah pedeng katem, ti kabeladap deki siang, hagani ka por ka mementaru. Ezekiel wong kakti ke jong try kalolong hanga hallelujah bat ke baca ba kakti ke jong try kalong halor Ezekiel ru Ezekiel ya thu lupa ikini ki sieng ki baterkhong bat kita ki sieng ki baterkhong kiladap do kiladap iki thiet ki sieng ki baterkhong kilaiwan ya solang ka sieng ha ka sieng ke jongka Bat kini bat ka Bible kong onda kum tau long ye thulu pa ku khunu brio batu ong ru ya kaler kum ni ong utrai blay kumen siam tu mino na kita ki saul er batu persat hai kini ki bayap bakindo im kum ta Ezekiel la ye thulu pa kum la hukum yang a tika men siam kalawan haki bat kilayang ru haki kijat jongki upat ba babon belin Hallelujah. Kabaningkong iyang ni. Abagekti ke jong trairu kalong halor Ezekiel ke jingmi nang takis iyang ke baterkhong ki dabdo. Hallelujah.
But ia ka met ka bom don men sim, la don men sim. Lap im biang, la long ru la yang ru upai ba bun, ka ktien ka jong blei ka ong. Kam tam ru ka em ko abang ra shapi. Kam tam ru agini ki por lockdown menta. Lesi la don na preng jong pi, ki bla sngau terkhong. Lesi agini ki por lockdown menta, la don na preng jong pi bla so yap, haga men sim ka jong pi. Haga ni ke sing ko abanong ke kti ke jong try ke long halor jong pi hallelujah bat kanu ka bater khong kan dap do hallelujah kan dap biang kanu ka jing ter khong ka baken jaman sim ke jong pi u try on ra biang ya pi ke kti ke jong try kan long halor jong pi ya ka ban ra biang ya pi ba pin dap biang de ka bor ba ke jing persle ke jong try hallelujah what I ba kan ni ka lockdown ka bangi yo mentang noi pi kabangi don menta kan pender khong yapi herai hapeneng ni ka lockdown ru ke yo ko abanong yapi kabaga kti ka jong try kan long halor jong pi bat ka ter ka jing ter khong kanom yo jaka ha ki banget ki jong try bat shushuru ka aban wara shushu ke ka baja ba ka kti ka jong try ru ka long ha ki shakri ki jong min ba u Ezra udon harut ka wa ahaba min bau Ezra udan harut kawa ahaba udang pelong ye jing duai sha jing et hangta hau Ezra kan long ba pra phina ban lap nang taru Ezra kan long ba pra onda gum tang ala pen benai ge jing sha jing et hangta wong Ezra harut kata kawa ahaba bangin penret yala di khmat ublei jongi banwat ye kelenti babet yala di bagi khon jongi bad ye gaspa jongi baro kat bau Ezra udang pelong jing sha jing et ang ni harut jang ta ka wa haba bada ka khot ka balai puai onda kum ta bangila mi no na ta ka wa haba onda ula dep ye jing duai sha jing et onda kila mi no na ta ka wa haba ha ka ba khat ar sngi ubnai ubaning kong ban let Jerusalem but ka kti ublei jongi kala long halor jongi hallelujah kakti ke jong blai kala long halor jong Ezra bat ki perlok ki jong bat ki breu ki jong bo ya dwai lang ke Bible kong bat kakti blai jongi kala long halor jongi bat ke jingmi haba kakti ke jong blai kala long halor ki shakri ki jong ke jingmi nang niru ngin ya pet ke baja bat ulari penem yangi na kakti unong shun bat uba ap thap ha kata lenti hallelujah haba don ka kti ka jong try halor Ezra ke ga baja blay ula pelat yu Ezra naka kti ka jong nong shun ubala ap thap yu hagalenti mga ban mapiru hagani ki por ki bamenta lesi don uba ap thap yang aba dia pi hagalenti ka Bible rukong ni don yu nong shun u jongi uba yat keleng saudong kumusing udah kerhu ban ngut teli yanure yanu utaw long syaitan ngi barok ngi tep utaw ap thap yangi ban ngut teli yangi reng ko abanong pi kaksi ke jong try kan long halor jong pi but onom don unu nong shun bala ban kta pi kamtam happening gani ka perthai ka bengi menta ka perthai ka besnil kamtam ngi menta ka ni ka kenyang jingpang kebesaran ni ka perthai nganoi pi kan ni ka kenyang jingpang ru kanumla ban kta pi kanumla ban wan sejan ka ying jan ka jong pi kanumla ban wan hap ka met ka jong pi namar ka kti ka jong try kan long halor jong pi amen ka kti ka jong try kan long halor jong pi ya ka ban yada ya ka ban sumar ya pi no shun ya ka ban yada ya pi na ka no ka kenyang jingpang kakti ke jong try kan long halor jong piru kumjo hai ki por ki bamenta penti kena shaba pin mi na yang penti kena ba kakti ke jong try ke jipsle ke jong try ke bor ke jong try te kan long halor jonga amen bada ba kakti ke jong try kan long halor Ezra ngi ublei ulayada yu Ezra neki nong shun ki ba ap thap yo bat kumjuru yang abat ya pi kakti ke jong try kan long halor jongi
Ya ka ban yada ingi no nong shun ubala ba ap thap ingi hanu ka lenti le se pi don ki hospital ki jompi le se pi don ki jakatrei ki jakakta ki jompi nganoi pi kanai ka jingkular ka jong try ba ka khti ka jong try kan long halor jompi iway pe iway amen ka khti ka jong try kan yada bat kan sumar yapi ba chu ngakwa ban wara chu sapang kan ka khti ka jong blai ngakwa ba phenda shai balai bau Nehemia unhab daong bekakti ke jong blai ka long pha halor jonga balai Nehemia unhab daong kumta aku aban penchai filayo ka jing shai ka baningkong habagakti ke jong blai ka long halor jong Ezekiel wat ki siing ke bater khong kiladap do wat ka met ka bom don men sim la don men sim namar balai ka daw namar kakti ke jong try kalong bat u Ezekiel kabar ka mangora siya piyang turo ngi kakti ke jong try kala don ringkat banu Ezra bat ngi ka jingmi aba kakti ke jong try ka don ringkat bu Ezra u belay ulayada yu Ezra na galinti ha galinti ka ba udon no nong shun ba ap thap yu bat kamju yanga ba ya piru u belay unne kamju bat chu ngakwa mangora chu spang kakti ke jong belay haba kakti ke jong belay kalau long halor Elijah fenda puli na ke kitab baningkong kisim kalau nang bakhat pra hang ni lakran chapang bau Elijah udwai ban hap slap Elijah udwai ban hap slap hagar khat ba sau salit ban puli hi hagar khat ka ba sau ong kum ni te ka ba hagar ba nyosian ong hakhmi udon ulo ba mi na ka duriau ubarit kat kakti ubriu utilong khejat ong hau ehap kre ela kakali ngap hai ka ni Elijah ong kre ya kakali batul hierno bau slap onom khang yami titan katu kat ni kabeneng galayong bat kil o bat kaler bat ulahab ulaba lahab tau slap bat kay ka bajar khat basau pun reu ka basau tanat ka Bible ka ong kum ni kitab baningkong kisim kalau nang kabakhat praga khot basau pun riu kakti ke jong try ti kala don how Elijah hallelujah kakti ke jong try ru kala don halor jong Elijah bat kay ke jingmi haba kakti ke jong try ka don ha ki shakri ki jong ngin pet ke jingmi hang ni bat haba ula panpo yala ka singkai ula pet hashwa we hop hadu bonda poi hajersrel ngap kaktin jong blai ka ong bau Elijah ula panpo ila ka singkai but ula pet hashwa jong ehab nganoi pi fitip ehab ula let hashwa jong Elijah ula pha so Elijah let no kloi but ehab udan ha ka kali ka jong udan ha ka kali but Elijah le udan ha ki kijat ki jong sim dan kali rai udan ha ki kijat but ka Bible ko but haba ula panpo ila ka singkai ula pet sashwa uhehap nganong epi ngasko amora sipi ka ega baja stet ubriu lani stet ka kali stet ka engine kali lani ka kejat briu le singala ban bu kumta kumdi ki pertais ngi pamenta le singala ban bu stet kambar tu 800 lani stet ubriu shimet nganoi pi ngi baro ngilatip nginum la ban yamare res bat ka kali hanrai hang ni kaktin ka jong blai hang ni Elijah ulamare hashwa jong ehab walau ehab udan ha ka kali harai Elijah ulapoi hashwa jong ehab ban poi sha Jezreel bale kumno Elijah simla that kawe na kadaw kabau ong ni kakti ka jong try kala don halor jong Elijah amen haba kakti ke jong try ka don ki shakri ki jong kin mare kinam sngo that hallelujah hap nga bat hapiru upol ong kum ni haga shiti ke jong show Timothy uang ngala pendep e ke jing mare ke jong ngala pendep e ke jing ya pet ke jong ke ke ba penla yu apostle Paul ban pendep ya la ke jing ya pet ke jong kawe na ka jing penla ka baula ban pendep ban ong bangala pendep ya jing ya pet namar ka wei ka daw namar ka kti ka jong blai kala long halor jong apostol Paul amen bar ka kti ka jong blai ru kala long halor jong ni Elijah ban la pet shashwa u khlam that
kat kum ki scholars ki ba ti bania ai ka Bible ki ong ka jingjangai na ka ba Elijah udan Shajasel kalong gumba khatnyo kilometer gumba khatnyo kilometer renga aingu ublai shisha ukhlam that ula panpo ila kasingkai bol ula pet hashwa jong ehab namar gadan ka kti ke jong trai hanga bat hapiru ku ki perlok ki ba e ke jong blai ngiru ngin mare ngidon ha ke jing mare thong menta kani ka por bangin mare na menta jong trai lada fi mare kani ka jing mare khlem utrai pen touch hi teng por pen kalon hi teng por pen so touch pen so lawat hi teng por henrai la daga kti ke jo try kan long alor jompi anoi pi pen mare penom so touch namar ba ublay unlong ringkat bat pi namar ka kti ke jo try kalong bat pi habang ong ka kti ke jo try ka mangalaong kakti ke jong try ka don ka kren ya ka jing don ringkat ka jong try kakti ke jong try ka kren ya ka bor ka jong try kakti ke jong try ka kren ya ka jibsle ka jong try hallelujah ka don kakti ke jong try happy ya ka ban pensle ya pi ba penla ban mare ya ka jing mare ka jong pi kum ukristan kum ki banget ki jong try hallelujah pinom shong haju herre pen mare ban shakri u try hallelujah ublay un ai ka jing ai shapi pi katno ka jing kraw haba ka kti ka jong trai ka dan halor ki shakri ki jong u basa ka wenga ko aban wara shapang ka kti ka jong blay haba ka don ha ki shakri ki jong u hakikam ki apostle la da fen pule hakikam ki apostle ha ka lanong ka ba khatway hangni shapang ka balang ha Antioch kini ki banget ha Antioch kam ki apostol kalanong ka bakhat way ka dikhat ka bakhat kendai ter ka ongkum ni kita gi bala pensak ma keleng namar ta ka jingdenjar ka balami hadin Stephen kilalet poi hadu foiniki bat Kaifras bat Antioch de bat kita yalap ya kata ka ktien hanu nuru em rai tanga ki jiwi henrai la don naki kibrio ki bana Kaifras bat Kairini kiba haba kila ye pois Antioch kila keren haki Greek du kita yalap yo Jisu bau try barka khat ke bar huai bat ke kti u try ngap ngan beteng biang bat ke kti u try kala long lem bat ki hallelujah ke kti ke jong try ru kala long lem berkini ki banget kala long lem berkini ke balang ha Antioch ke kti ke jong try kala long bat kini ki banget hang ni Antioch bat kai ke jingmi haba kakti ke jo try ka don ha ni ka balang ha Antioch ngin pet ke jingmi bat kakti try ka long lem bat ki bat bun belin ki banget ki lawan pai show try hallelujah haba kakti ke jo try ka long ha ni ki banget hang ni Antioch ni ba shibun belin ki banget ki lawan pai show try Shibun kila wan shake jinget, Shibun le sing la manong kila kala ka bamut, Shibun kila priang you try, Shibun kila job mensim, iki ba bun ba ki bril. Namar balay, namar ka kti ka jong try. Kalong lembat kini ki balang Antioch. Hato ka kti ka jong try. Kalong nem halor jompi. Hato ka kti ka jong try. Kalong nem halor jong ka balang. Anoy pi Hagni ki por bamenta don kam ye kakti ka jong try banlong halor jo ka balang kakti ka jong try kala long halor jo ka balang ha Antioch bat kala long jingker khu ye ki babun om dangata hagat khot ka ba arfuar tike jingbana shapang jongki kila poi shadu ki skor jong ka balang ha Jerusalem hallelujah ka jingbana kala poi shadu ki skor jong ka balang ha Jerusalem Anoy pi, lada kakti ke jong try ka dan haga balang ha Megalaya. Lada kakti ke jong try ka dan haga balang ha Shalong anoy pi. Ke jing bena jong ka balang ha Megalaya, hang ne Shalong, hang ne North East India ka jongi anoy pi. Kan poi sa USA, kan poi sa Canada, kan poi sa Afrika. Bat mentangin poi biang show Nehemiah. Habang lawara siya pi katu kat ni siya pang kakti ke jong try. Kay ka baja ba kakti ka jong try kalong halor ki shakri jong
ngi ke baning kong u Ezekiel habak ti ke jong try ka long halor jong Ezekiel ki sieng ki bater khong ki dap do biang haleluya kamet kam bom don men stiem ladon men stiem biang haka haleluya kabar habak ti ke jong try ka long halor jong Ezra ke ki ngi yang ta u blay u laya dai u Ezra nu nong shun ba athap yo namar kakti ke jong try ka balalong ringkat badu kabalai ba kakti ke jong try ru kala don halor jong Elijah ke ke mengi hang tu bau Elijah ulayo e ka borno blay ban mare haswa kakali ke jong Ahab bat ka basau haba kakti ke jong try kala long halor ka balang ha Antioch ke ke mengi yo I hang tu baka balang ha Antioch kala long jingger khu ye ki babun bat sibabun belian kila wan sege jinget sibun belian kila pai show try Jesus Christ ke bas ngau tenat bat kawe na gadau ini kini ki babajia kini ki baro namar ka kti ke jong try namar ka kti ke jong try ke balong halor jongki ban mentangin poi biang show ni maya ka baula pen bena kini ka jimpen bena ka baningkong nganget pilasai nganget pilas ngau tu balai bau ni maya open bena bakakti ke jong blai kalong ba halor jonga nganget pilasai kani ke jingpen bena shisha kani ke bakrau hadu kata bade ke khot ke bakhat pra uni maya ong ban ngalay thu haki sipang kakti blai jonga ke balalong ba halor jonga bat kilong bat kini ki balai yos ngau ye ni ke jingpen bena jong ni maya kini ki brio kini ki banget kini ki brio ki joni maya ki layong kum ni bat ki layong yang in yang bat ngin yate kum ta ki lay pensat bor ya la ki kti ya ni ka kam ka babha haleluya habaki ya yo sngo boni maya ong ka kti ka jong try kalong halor jonga kalong bha halor jonga kini ki brio ki badan boni maya ki layong yang in ya pensat bor no ela ki kti bat ki lay le kum ta bakin ki lay le ban te ban yale ban yate no ya kata ka kenro Jerusalem ke belah pentua ban ya kata ka kherdop balathang dagading henreng anong ipi ladang isdang ban yang ladang isdang ban le ke ban le ban ke ka kam ka jong try anong ipi kin don bet ki ban ben ki ban kho ya pi le se kin don bet ki nong persya ya pi hang niru yuni maya ber ki breu ki jong syaba un le ban te ya kani ka kenro Jerusalem ke belah pentua bat ye kanika khardop bala thang da gading kila don kinong ben ngin ye pet akan khot ka ba khat khandai kila don kinong ye le persya yu Nehemia sngap ka ktin jong blai ka ong kum ni henrai habo sanbalat unong horan badu Tobiah Syakri unong Amon badu Geshem unong Arab kila yos ngau ye kata kila yos ngau ya ke kila yos ngau bau bakimut ya ban yelek te ya kan ka kanro Jerusalem haba kila yos ngau ya kata kila yar khiben yangi ngap kini kinong yelek persya kila yar khiben yu Nehemia ki breu ki jong kila yar khiben yangi tengir khiben rai ka Bible kong bat kila iben ngano ai pila dang ki sedang man te ya nu ki sedang man yang kadan ka jingsha persya kadan ka jingsha ben ka jingsha iben bat kila ongru kei kani ke bapile penyale persya yusim ngap kani ke jingsha iben ke jingsha yale persya Nehemia syabun leit bantei ya kani ke kenro Jerusalem ke bala pentua badi ke kherdop jong ka bala thang dagading rai hang ni wan so kani ke baar ka jing pen bena kemengalong don artli ke jing pen bena ki bau Nehemia upen bena syabun leit te kani ke kenro Jerusalem bat ya ke khardop jong ka bala thang dagading don artli kini ki jingpen bena kawai ke jingpen bena ngiui ka dei siki banget ki jong u siki brio ki jong u bat kani kawai ke jingpen bena ka dei siki ning ki bayang yang persya ayu sakani ka baar ke jingpen bena ka dei siki ning ki nong syun ki jong u tingin ya pet sakani ka jingpen bena ka baar ke ai ka bau Nehemia uong ka khot ka baar pho Nehemia uong kum ni ngalai thu te haki bat ngalong haki ublay ka beneng mau penan bha yangi haleluya kanini ka jingpen bena ka baar ka jong Nehemia ka buong ublay ka beneng mau penan bha yangi hakawai pat ka translation ko ong ublay ka beneng ai yangi ka jing job
Hagaktin parengong, the God of heaven will give us success. Hallelujah. Kata ka jing siya ben, jing siya iben, kaklem kta yu Nehemiah. Kaklem kta yu Nehemiah, kaklem penpet yu Nehemiah, banlit bantay ka kenro. Henry habaw siya ben, upen bna, dagaktin ka jonglay. Hallelujah. Upen bna ya kaktin ka jonglay. Udan ya kaktin ka jonglay. Baduang ublay ka beneng. Mauun pan bahaya nga. Ublay ka beneng. Mauun ay nga ka jingjob. Kata di kaktian ka bau Nehemiah ong siya kinongsyun. Mga pan mapi. Habangin siya ben. Siya mapimon banyang man siya kriyo try. Siya mapimon banyang man tay ka bala jot ka bala pra. Ngamtip lesi ka day ka ru ka ba piasyam. Lesi kan don bay ki ba penpep ya pi. Lesi kan don ki ba ben ya pi. Ngano ya pi. What's ngap ka jing ben ka jing kho jing kinong yele persya ka jong pi. Henry yang bet. Yang bet, yad bet tay ka ba pi pimut ban tay ka. Lada pilong nong ruai, lada pilong nong yelap. Kay ka ba blay ula ay pi. Le ya kata. Wat num khuslay, wat num syapti ng ikinong ben. Naman ka Bible le kaong, suk mapi, ladadan ba ben yapi. Suk mapi, ladadan ba karen kikitin baman yapi. Naman ka bainong ka jampi ka long ka ba kraw, haki hima ka beneng. Bat ka Bible kaong, tulong kemen, batu syat kemen ru, tu kemen, batu syat kemen ru ka Bible kaong, habadan ng ben yapi. Baru Nehemiah ba donong ben yu Nehemiah. Upen pena daga ni ka jimpen pena ka baar. Kabuong ublay ka beneng mau un penman bah yangi. Ublay ka beneng mau un ai yangi ka jingjob. Haba ublay ulong ka liang jong Nehemiah. Haba kakti ka jong ublay ka lalong alor jong Nehemiah. Kumlaong upol ka shiti shikinong room ka lang bapra ka khot balay puway. Lada ublay ulong ka liang jongi. Uay banyang yale yangi. Hallelujah. But ublay ulalong hakaliang jong Nehemiah. But uay banyang yale. But Nehemiah. Hallelujah. Ublay Nehemiah wong. Ublay un penman bah yangi. Uklem ong ublay un sa penman bah yangi. Henry wong ublay un penman bah yangi. Amen. Udan ka jingit ka baskem. Ba ublay un ayang ka jingjob. Hallelujah. Kumba David ru udan ya ka jinget ka baskem. Ba ublay un ay nga ka jingjob banya khun ba ni Goliath. Hallelujah. Banya khun ba du Goliath. Ban ngi ublay si siya ula ay ka jingjob. Yaw David banya khun persya yaw ni Goliath. Bat kumjuru ublay. Ngano pi ula ay ka jingjob. Yaw ni mayaru. Bat kay ka baja ngin pa ya ka lanong ka ban riu. Kitab Nehemiah, kad khot ka ba khatsan ko ong kumni. Kumta la pendep ya ka kenro ka ba arpho san sngi unai ilul. Haki san pu ar sngi. Hallelujah, kumta la pendep ya ka kenro. Tanga po san pu ar sngi. Badaba kinong shun jungi baro kilaya sngo ya kata. Ki gentle baro ki ba saudong yangi kilaya tieng. Bad kila sngo jiao liao haladi. Namar kilas ngautu balale ya kaneka kam do blay jongi. Hallelujah. Bangi bau blay ula ayu Nehemiah ka jingjob. Ula ayu Nehemiah ka jingjob. Balate kata ka kenro Jerusalem ka bala pentua. Ya kata ka kerdop ka bala thang da gading. Late haki sanpu asmi. Bat kini ki ba ben yu Nehemiah. Kini ki ba ben. But kini ki ba iben yu Nehemiah. Ki ka Bible ko ang kini kila sngo jo liao Namar balay kila sngo jo liao Om day ba kila tip ba yakani ka kam la le du Nehemiah ba ki breu ki jonki. Om day ba tip ba Nehemiah ba la le yakani ka kam du Nehemiah ba la tay ka ta ka kenro. Heray ka Bible ko kinong shun kila tip ba la tay yakani ka kenro do blay jonki. Hallelujah. Kinong shun kila tip bayet yakani ka kamte. Day bale ublay. Hallelujah. Kabas ngaw tanat. Kabalay ka declaration.
ngim dan kam bangin ai ni ai kinong shun ki jongi ai ba kinong shun hi kin yo i hallelujah kem baki i kinong shun jong ni maya ye ke jing bah ke jong trai ye ke ti ke jong trai ka ba long halor jong ki ye ke jing job ka bu trai ula ai yo Nehemiah hallelujah keiru ka ba penla yo Nehemiah bantai ye kan kan ro Jerusalem kadai dikini ki artli ki jing pen bana ki bala yo sngo hagan ni ka sngi ka ba menta dai dikini ki artli ki jing pen bana bat ka wei ka jing pen bana ka ba Nehemiah upen bana ka dai ba uang ba ka ti ke chong blai ka long ba halor jonga bat ka ba ar ka ba uang blai ka beneng maun pen man ba yang a but dai dikini ki artli ki jing pen bana kini ki artli ki declaration ka ba penla yu Nehemiah ba ki breu ki jongki bantai biang pat ya ke ei ke bela jot ya ke ei ke bela pra ya ke kenro bela pra ya ke kherdop ke bela thang da gading dai dikini ki artli ki jimpen bena ke ba penla ki bakin la biang bantai biang pat ya ka haleluya badu bleiru agni gasngi u bleiru u kwa ipi ba pen bena ku ma pen bena u Nehemiah ku meni ki por ke ba menta u bleiru kwa ipi ba pen tikna ku ma tikna u Nehemiah Hagani ki por ki bamenta uni Nehemiah tu sos kem utikna ba ka ti ke jo try ka long halor jonga baru Nehemiah utikna bu sos kem baru wang ba ublei tu ai ke jing job hanga un ai ke jing job hanga kumno shapang jonga ba jompi hatu ka ti ke jo try ka long ne halor jompi lada fempat ngau tikna ai ba ka ni ka khubor na ka tin ke jong blei Hagan ka por ka bamenta kan pentikana no yapi pentikana no bagakti ka jong try kan long halor jong pi pentikana no ya kan ba utrai ru on ai pi ka jing job on pen man bha yapi kumba pen man bha yo Nehemiah kan ni ka tin ka jong blai ngam kwa ban ya benta shapi hagan ka por ka bamenta ngangit pila shashkor bangangit ka kti ka jong try kalalong halor jong pi wei banyange ya kani ka wei banang ni shakmat ublei on ai pi bet ka jing job ublei on yai long rengkat bat pi ublei in ku dala ka tien ka jong u ha kani ka por ka bamenta ngin duai ku pa jing ba mneng ni ai ngo ban ngis ngo ye me trai ye kani ka tien ka ba im ka tien ka badan bor ka jame trai jisu ai ko ba trai ngin nuot ban pen bana ko ma pen bana u Nehemiah bawang bagakti ke jong blai kalong bhalor jonga bas ka baar ka jing pen bana ka bu Nehemiah upen bana bau blai ka beneng unai nga ka jing job bau blai ka beneng on pen man bhayanga ai atrai bangiru trai bangin nuot ban pen bana yikini ki artuli ki jing pen bana ka bu Nehemiah upen bana trai but dai dikini ki jing pen bana ka penla ru Nehemiah ban la ban tei biang pat ya ke ei ka bala prai ka bala jot but ablay ka ba try ai bang bayangiru try bingin la ban tei biang pat try ya ke ei ka ba unong shun ui le ban ngut li ya ke ei ka ba try Jesus ba unong shun le ban pinjot ablay ka ba try ai ko ba try bingin la ban tei biang pat ya ka ko pa ai ba ka ti blay ka jami kan long halor jong ki banget ki jami ai ba ka ti blay ka jami kan long halor ki khun ki jami baro ablay ka ba try Jesus but kbalai shiboni ka ktien ka ba im ka ktien ka badan bor ka ba me ai ablay ka ba try ka buram ni ai lut shame ha ka gartang ka jong Jesus Christ ni duai amen amen